ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Kala sapriang ka khubor ha ki rensan social media bakadan ka jinga Pynïap para Pulit ha Mawïong ha ka bala ong ba wei Pulit ula Pynïap ya para Pulit ya ka ba shim la batai benya bat shim la man pinsisha hatu la ka ni ka Jingjia ka dei ka ba shisha ne u nonglum khubor jang ka pati CCTV ula persang ban wa jingtep na superintendent of police ka East Castles uba Sylvester nong tenger link ba ka WhatsApp ha ka por khandai baje khat minute men Hari shim la yo jubab satya na SP. Kumta kapor khandai baje sau khandai minute unonglum khubor ula WhatsApp Shah Assistant Inspector General of Police uba Vivek ban keli hatu lakade shishan Hadien shim la yo jubab unonglum khubor jaga pati CCTV ula phone coba Vivek ha kapor khandai baje san minute. Handai ka jinge kran kam da shai bha. Handai ha kapor shipau baje minute uba Vivek ula jubab ling ba ka WhatsApp da ka ba ong. Baka jing Tohkit kadang yan la ka dei ka jing Shah Pynïap ne ka dei ka jing Pynïap hi yala de la ne ka suicide